uba Apsharai lang im Vice Chairman jong Meghalaya State Development Reform Commission ulayo ban play pat ba ya ka football baby league ka badai ka jingile kai football ka baningkong hapo nongstein ha ka ba Pratali ki club kilayo ban shibenta ya ka bala penlong hapo NDSA playground nong pendeng ha kate ka baby league lapia ha ki sautali ki kerdan kata ki ba hapo newsnem handaisnem khatwaisnem bat khatlaisnem ha ka bala syaru I khintei Panyadan mentalang hakaway pakaway kaganhun. Habakran hakate kasngi nakalyang jung uba Apsharai lang sim ubade ukongsan ulai kajingero ya kajing shimkhia jong ka NDSA kabalala ban penlong ya kate kajingele kai kabadon kam na kabanta kalaway jong kathan pat jong ka jillahi baro kaway. Ulaya thuru uba ka NDSA klashim ya kabanta kabadon kam tam kum kajing sedang padukar men's camp bakin sami bungut ki rangile kai ki batubet na kate ka shlem kabalong ka jing sedang jong ka football ula ongru baki khna ki de ben pelat ya ka por banile kai namar untang ba ka football kan wan ra ka jing ai kam ai jam hendai ka jing ile kai ka wan ra ru ya ka met ka bakwat ka bakhia bat ban lat na shibun ki jingpang ula ongru ba ka sarkar jilla klashim khia ba ban kentiu ka kamile kai football hapo ka jilla namar letang ka jilla Meghalaya hi ka balayo ban sedang ningkong ka baby league Ukongsan ula kularu ba nakalyang jong MLA ula de banbu ka scheme na kabanta ka baby league lingba ka ISYDP bat baki dukhat jong ka NDSA kinhap an penbiang shwai kikot kisla u Dr. Lumbor Mausor chairman jong ka tournament committee jong ka NDSA ula yo ru ban batai ha ka bayade bat katei ka baby league ha du bapin na poi jaga higher secondary sedu sa college Lajing yang lekai ru kalau kata kaju kadur. Kendrai kini kisnap di bala lain. Iyo iba kamdon kum kani kalat kabuna bertajung ki hebret. Mai thui pi bah kisnap ki por ki bangi nginang ret. Adon kata kajing lekai football tu ki por ba ki ai da kajing theo. Ya garan dian ke jungi. Kapagi sim hakata kajing kajing untuk kai ke por. Kendrai Isiau tu ban dalarang ba, lada ngim yo siu kapor ban yele kai, kamut ba ngi lakot siu bahai jaga jingpang jing stom, bakan wan akamet ke jungi. Agi ni sigi ke jungi, sibun kibriu, kiba anda kipoi tanga ka arta ka ba sopung snamru, sibun ki komplain ki badon, agi jingpang ki papero kaya. NDSA bat ki jingile kai papero kaya. Ni yo iba mentang ni persang ni ban simkhia yang ikam gijungi hingga karpat pala lagi don kanu ke ba ni gila ban yarap ban trailang baki yemde ban don kanu ke jing siau cengai andre itu gen ya trailang ringkat ban ekonomi kemat jungi badai family pemerintah badon kajing trang ban kentiu ya kadong katain jungi habarong kiliang
ke BB League kedai ka projek jong lani ke inisiatif jong ka MFA dapat ngiso sarong sibun bandong ba ka MFA kedai ke we ka Football Association ko India kelas sedang nangkong ka BB League but mencem stem kila penlong tang hasilong but mentang stem kila la man penlong ha bun ki jaka kiba kanong stone kila jet ke we Tina kaliang jong ka Nongstoin Sport District Sport Association NDSA mo ni sokmen sibon ban yo e kani kalat ban simbanta ani ban penlong e ka bibilik kamar ngi lap menta Nongstoin gani kini kithan jongi ba bun ki player jongi dan ngimdon su kita ki player ki ba represent ka state lani ka national level kam long su kim ki por ba manswa ti ngi rungi sokanat sibon ban ngi hakijing pait ki jongi ba ngi lap ba balai bengim yo kita ki player namar ba menta kala dai kita ka age of professionals ma wala dah ngim sedang kloy lan ngim mo ngim sedang por bidang red kemot ngim yo ki player ki babiang tena kata kadau kani ke jing don jong kani ka bibilik lan ke jing sedang jongi kalong let's say kan long ke jing kerku pat ke jing sedang biang jongi ban khi im ya kani ke jing ilakai football hang neha Nongstoin kani hang neha kali kala ong ngi bangin buat lakum no kumno riu tu ligi tim ndrei misau tunat pat bahadin bangila pha ya kisti saborok ki club ki sport division but first division but kiwe ki club do kampau nam nila yo hadu prateli ki sementa hoi le se menta pi ong batang prateli mo ndrei man kawe ke tim prateli ha kawe ke tim kemut ha kawe ke group kendon south league age group kemut pra tim south group kemut live art li bro te kani kadai ka jing sedang jongi bat ngangej ba kani kadai ke jing sedang geberet ban ngila ban sustain lan ngila ban penlong ya kani manus nem pat kenlong bahadin san lan ni host nem ngin yo ban penmi ya ki player ki bakan sai lan kani ka than ke dong jengi ngila ban sport ki talent jong ki kena ki jongi bangin ai kata ka platform mo ka babiang ki kena tengah try to ngangej bang ngirungi dam gon ki jing duna la se rai ngila rai ta ko we ki jing mot ba kelong kat balong kat bajaru ngin sedang begini ban ngingej ba kani kan kamlong kam kongsan le kamlong more important ban ya ka league jong ki kena ki bala hero ngej ba kani kijing sedang jongi kan long ka kisang ba rei ngej ba Apa intiman mana? Apa intiman? Sak, sak. Thấp nọ. Chị đập sống một tờ diều này. Lái ra. Rồi, về kia ai quát.